Te to mynta ngan pyni ïa phi ïa uwei i jait dawai. To peit bha ïa une, to dyngkhong. Une dei u dyngkhong u dieng. Kumto mih kumto shatei. Kumto ter ter ki jingjrong. Une dei jait kyrkhang. Une ki sla peit. Ki sla ki long kumto. Hai ki long kumto kumto peit to sla. Sla ki long kumne. Une u dei ba long ki long kumto. Te ym dei ba shna dawai da kine ki sla, nga sa pyni ïa phi nuksa ba phin tip. Kaba nga mut ban shim ïa u dawai ka dei ne ïa kine. Kito ki dawai. Kine ki dei ki dawai sniang ne ki masi ki blang kumto. Mynta nga mut ban leit ban shim ine i dawai ban leit ai ïa kawei ka briew ka don jingpang ki sniang. Te ki paralok kiba kwah ban tip ban ithuh ïa ki dawai kiba pher bapher kumba nga ju ong ïa phi. Haba nga lap por ngan sa ïathuh ngan sa pyni ïa ki dawai kiba pher bapher kiba nga hi nga sumar. Te kine ki dei ki dawai na bynta ki sniang bad ki masi ki blang. Khrong ïa une u thied u shapoh ka pyndonkam. Une uwei uba nga la dep khrong. To peit une. Peit bha une uba nga la dep khrong uwei. To nga la khrong ha shadien. Long kumto peit. Shitom bha ban khrong ruh. Te wat ki briew long ban bam ban dih, ki ïa dih, don ki nongai dawai, ki ïa dawai khnang ki ai lang da une. Dawai khnang khlung to kan ïa set set. Te nga te ngam kham ai ïa khnang khlung hi. Te kine ki dei kiba nga pyndonkam ha ki mrad ban sumar ki mrad. Te kumta kiba bun kiba kwah ban ïoh ïa number phone jong nga lane ban shim dawai na nga. Naduh ki briew ki mrad ki masi ki blang kumto nga sumar nga ai dawai te kumta ki lah ban thoh ïa number phone jong nga uba ki lah ban phone nga ha kano kano ka por. Nga la ju ai number phone, te mynta phi lah ban thoh ïa, don ki briew ki bym pat ïoh number phone jong nga. Number phone jong nga u dei 9366750470. 9366750470. Uta u dei number phone ba phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por. Te kynmaw bha ban peit ki long kumto. Ïa kane ngi ong ka khnap masi. Ka long thik kum ka khnap masi. Kane ka jait dawai te tang kumta ngin sa ïakynduh biang mo paralok.